Ka Khasi Students Union Southwest Khasils District da kejing sngokia halor kejing sateng ban penia chakmat ya kejing traikam jongka Industrial Training Institute kabadon hasakwang ha ka laipo terik ujemang arjar arpsau kilelet ban kendu ya ka Director jongka Employment and Craftsman Training Shillong ha bayekren berkinong thok khobor ha ka press conference ka baki lakhon ha ka office traikam jongki ka KSU u president jongka KSU Mokrot u Rotov Fort Lengdok lapan pau baya kani ka slam ban ai jing hikai na ka bentai samla lapli ha ubnai rampang jong usnam arjar arpsau hanrai ka bas ngausi kalong ba wadla la depli manta hanrai hadin ka to kani benai amsam padla yo ipat ba kani ka slam ai jing hikai kalapli pura nigal ai ka jing hikai shaki samla jong ka district Nagaling joka sengkala kantu ka office joka Directorate of Employment and Craftsman Training Shillong bahkan ai jing sai halor ke jing sateng jong kani ke jaka kenang baki nongsong sunong joka Southwest Khasils kenam sa ha ka umdum kila dawaru ya katanat baga de ban pek bat ban shimkia mardor halor kani kamat bat ban sedang no mardor ban ai jing hikai kisamla joka district lengba kani ke slam kenang ba kisamla klem kam klem jam kinyo ke jing hikai babiang ban yeng hala ki jong ki jan hadin ka jing pli ya ka Industrial Training Institute jong ka Southwest Khasils District apo kasulong sakwang na kaliang jong kaseng kala yo ban budin ya kani kakam para ka jing ya kan jing budin jo kaseng yo ban ya kendu ya i Director of Employment and Craftsman Training hasulong para ka jing kendu bat i na kaliang jong i ru ila kular pa ya kani institute insapli insapkhot application no du upnai Julai tahun 6 bat ya kelas nih ya kajing pertwit kajing hikai akan ikin institut kin sedang no du upnai September bat kikus ya mentahi kin sedang santeli bat kita kalong ka surface embroidery trade wireman office assistant and computer program multimedia animation and special effect bat kapus driver kom mechanic bat kum kaseng hi ngisno ba agwedai bat kini bat kani ki institute ngisno bangin kentu ya ki samla kuli nungin pok kadongkatan bat suba ba kwa ban leit sapun tebet kan ki institute bakin tab application no bin ba ka online ani lada ilsi ka don ka jingkhut ha ka net ne po ka jungi kila ban leit hang tu po office mane kendu bat ki no try program itu bat ha kaju kapuru na kaliang jumasteng hadin ba ngilalait ban jurit ya kan institute ngilalap ba babun nakitiar ban penonkam ka ban ai jingikai ban pertebet iki samla kan ka jaka itiar lalong kila biang pura na kunta ban pembit biang ya ka jingdon joki na kude na pertebet ko jaka bat kun kaseng hi snow ni dap dak dokumen ba ikremen ru ba lingba kan ke institute kan ai kata ka cing sakri ba pakatam ba pai ba jong kan ka district ki pos jong kini ki jong kan ka kus away kus ki don unfortunately ba nismo ba kun ban kuntu biang ki samla pakin sim kan ka bu kum kawai kalap man long ka cing ku ya kalau way joki masalis ni